Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden Kahnyoltrep Aceh National Movement uba alam karbani haba ai jengkran ulaong babun ki Samla ki bakwa banlet sha ki weipat ki jilla jongkari ki ngop ha ki jing sha pensoi bat ulaong baha kanihi ka Phlim ka longkum ki jing sneng bahab ban Tyngkai haba let bella ne let wat kam sha ki rithor ne sha ki weipat kiri Shu ulaong bagi kun Samla kim de ban shongshet haba ki let wat kam shabar ka jilla namar yo ka ja ka jing sosi bakum balayo I na ka khana jong ka de ka Phlim ki kun Samla ki di ban pikir namar bun ki ba shapen ngop ha ki kam ki ba sneu ba per namar kin ong ba ai kam henry ki de pat ki kam ki ba long persha ya ka jat ben rio bat ya ka emlang salang Ula benrap da ka baong bana ka liang kaseng ka penslur bat ai men siem ya ki Phlim khasi baro bakin nang yai kiu shaprang namar kani ka longkum kadak ka jing penslur bat kum kalat ai kam ai jam ya ki Samla kham tam ha kani ka juk du kam kum ta ula kentu ya ka Sorkar MDA 2 baki de ban Phai Khmat ban ai ka jing rap na ka banta ki nongshna Phlim ki Samla ki ba ak ha ki Phlim per namar ki penon kam hok ya ki sap ki jongki So one I play kerpang ya ki aktor ki aktris ki direktor mat porok ki besim benta namar ba ki Samla kasi jungi don besap ke ba kerpang ba boleh wa ai bat kene ka Phlim Tyngkai ka don ke benta ka ba kongsan kum ka jing sneng ki kun Samla jong ka ri di benreu namar I ba bon ki Samla kwa ban lech kiwai pat ki jala jongkari kum shabung galor Delhi pat kiwai pat ki benta hakan ke Phlim kedon ka jingsneng ka ba ihap pada Tyngkai haba ngilek bawa ne wat kam syaritor ne kiwai pat ki ri bom dei haga jala jong namar kumbangi mereka story jong mereka Phlim Tyngkai ka kit jimut sha ba namar ba ka pen I bat ka ai jing sneng ya bubun Samla ba gimdai ban shongshit ban lek wat kam sha bar jong ka jala namar ba yo kum long kum mereka history do ka Phlim Tyngkai ba susha penok hakikam ki basle go ber ki ong ban ai kam ban ki ai ban ki kam ki wa long persha ya ke jat ber persha ya ki imlang salam liang jongi kum keseng et jinem ide ru we ki seng ki baju penslur pat ai kun sem om tang ya kena ke Phlim na ya baro ki Phlim khasi kum kadak jong jing penslur pat kum kadak jong ka jing ai kam ai jam ye Samla khamtam har ke juk juk khamkam juk khadukam wat kumki noiram seng balang ni sngo sorong bat ni sngo bagapor kaladai ba kumki Samla bangi haban ai mensim ye kumki ni Samla kentai bercenrang khamtam ye ni try Phlim ki direktor ki baju penme ye ki Phlim nakapor skapor bat nakaliang juga seng in second ro ya ki por Sorkar khamtam ni ka Sorkar MDA 2 baki dai ban Phai Khmat bat ki ban ai ki jingerap ya ki Samla ya ki director khnang ba kanlong ka jingkerku bat ka jingmentoi ya ki haba ki don ya kata ka talent ka bakerpang ka ba uplay ulai man ngi juong ba Barok ubriu bostap nimla banlen hera klempli kilat kumno like ban Kren ti kumno lam jongka H&M nasno ba kadai kapor ye ka Sorkar bahkan Phai Khmat ini Samla namar ki Samla kumbang ijui ina ka por kidon sya ka talat kidon sya ka sap tendai lada klemdon ka jingyarap kumno kan gila pan kami tersap dan tujuh